Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. U MLA ka Voice of the People Party, VPP, na Mawryngkneng Constituency, u Bah Heavingstone Kharpran, ha ka 24 tarik u Naitung 2026, u la leit ban kynduh ïa u Myntri ba dei peit ïa ka tnat kam rep, u Timothy D Shira, ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ki nongrep ha ka jylla ki ïakynduh mynta. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh, u Bah Heavingstone u la ong ba ka jinghiar dor palat jong ki mar rep, khamtam eh u kubi, ka la ktah jur ïa ka ïoh ka kot jong ki nongrep, ha kaba bun na ki kim lah shuh ban siew ïa ki ram kiba ki la shim ban pyntyllun ïa ka rep ka riang. U la pynpaw ruh ba kum ka lad jingïarap ïa ki nongrep kiba la shah ktah jur, u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan bishar bniah ban map ïa ka ram jong ki nongrep, bad ban ai ruh ïa ki jingïarap ha kiwei pat ki bynta, khnang ba kin lah ban ïeng biang ha ka kam rep. Katkum ka jingïathuh jong u, na ka liang u Myntri u la pdiang ïa ki jingtyrwa bad u la kular ban rah ïa kine ki mat sha u Myntri Rangbah ka jylla ban bishar ïa ki lad jingïarap kiba lah ban ai sha ki nongrep. Bad halor ka issue kiba bun kiba ki nongrep ki kynduh. Bad khamtam ha kaba ka jinghiar dor jong kine ki jhur kubi bad kiwei ki jhur kiba ki briew ki pynkamman ka sngi, ha kaba ki briew ki wan thied wat napoh shnong, na ka rep jong ki ruh ka dor ka long ba rit katta katta, kaba ka la isynei palat ki nongrep ba i ba kim kwah shuh ruh ban rep namar ba tang ki nong sita. La ktah shibun ïa kine ki nongrep kiba im kynduh kine shi kiba im, kaba im kine ka mar rep. Te ka la ktah shibun bad ha ka jingïakynduh ïa u minister te u la sngap bha bad u ong ban sa shim ïa kine ki issue shaduh ka shkor ïa u Chief Minister. Namar ba ki don sha ki nongrep kiba shim da ka ram, da ka loan ba bang bad lehse ka lak sorkar ka lah ne em consider ban map ïa kine ka ram namar ki la isynei sha ki nongrep. Te kata ka dei kaba ngi ïa appeal ïa u minister ban ïakren hapoh ka cabinet ïa kata kawei ka bynta. Bad kawei pat ngi la jingmut ruh ba ka don ka skim wan napoh ka sorkar kmie kawei pat PM Kisan bad ki ai 6000 uwei u nongrep hapoh kaba PM Kisan. Bad ka long 6000 ka long barit. Te ngi ong ngi jingmut ruh lada long ba lah ba lang ruh ruh dei ban contribute na ka liang jong sorkar ruh. Dei sha 35,000, te ka la long 10,000, te ka mut ka la long sha ka jingïarap ki nongrep kiba im da ka rep ka riang. Te kawei pat kaba ïoh ban ïa discuss u minister ka long ba balei ba kim implement noh ïa ki minimum support price lane ban shna ruh ka policy ba dei ka agriculture kaba tang ba kan ktah than ïa ki nongrep. Ma khlem policy ba biang ka ktah ka por sha ka por. Namar ki briew ba rep hi ki depend ha ki ar tylli ki factors. Kawei ka long lada ka mariang ka long kaba bha bad teng teng ka ïew ka kam don ïew. Bad teng teng lada ka mariang ka long kaba bha ka mailad, te ka dor ïew bad ka kiew bha. Te kine ar tylli ki factor bad kumno ka sorkar ka address ïa kine ki issue ba kine ki kynduh por sha ka por. Te sngewtynnat shibun ba na ka liang u minister u la sa shkor bha, u la ong shim khia ïa kane ban sa ïakren bad u Chief Minister jong ka jylla. Kaei ba dei ban leh na ka bynta kaba ka met jong ka nongrep jong ngi hapoh kane ka state kaba im da ka rep. Lada mynta lada ki nongrep ki ïap ka mut ka ktah ïa baroh nongshong shnong jong ka jylla. Haduh mynta la bun ki mar kiba wan nabar dor ba rem kiba mih pat na ka jylla la jong. Namar ka long ka sorkar pyrkhat ïa kane khnang ba ki nongrep kin ïoh ban im ban ïa kiew. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha, pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.